ki khubor ki babnya Umentri rang ba do kari Narendra Modi ulapoi hamunich henen gasngi haka jinglet ba arsngi jongu shari Germany haka ba unlet banya shimbenta haka G7 summit lakmi lenti ba umudi unyo banya shimbenta haki artli ki jingelang menta gasngi kaban pai khamat halor kimat ki bakta e kamariang ka boarding ka jinglong ka sinbeneng ka bam ka di ka jingele persha ki kamle no ka koit ka khya ka jingbam pin ya pher hapdeng ki shinrang bat ken thei bat ka jing sinchar pat ba Kawai na kajing penbena na kini ka summit kalong kajing baiting ka kumba $100 billion na kabenta banya rap ikiri ki badang kiu banya liat persya ikajing ki bawan ra ikajing kala jung ka sun beneng. Kani ka sin jam kalong kum ka jubab ya ka China halor ka Belt and Road Initiative ne ka bri. Kani kajing tmu ka ya weri ki noyalam jo ka G7. Ban penmi ya ka $100 billion hapo ka sans nem khnang ban baiting ka ban sedang yaki project Beijing te hakiri ki bakhambyang bat ki baduna ka jingyo kani ka sinjam kan yarap banyele persha e ka jingkala ka sinbeneng ban kan tiu ka koi ka khya ha ka purthei ban wan ra e ka jingbom ya pher hapdeng ki kan thei bat shinrang bat ban te ya ka jingtei kat kum ka bor digital Umentri rang ba ka jala ukonrat ke sangma